Ngai ku play pi baro ki bapet ya kani ka channel jonga English with Ruddy. Menta ka singi ngadon line tili ki sentence ki bang kwa pen kala na kaktin khasi sya kaktin pareng. To ngini pe ya kini ki line tili ki sentence. Ka sentence banding kong nga ju lekai cricket man katayo. Nga ju lekai cricket man katayo. Ya kani dingi pen kelas ka pareng kan long. I play cricket every week. I play cricket every week. Ka sentence bar ngala lekai cricket menshim tayo. Ngala lekai cricket menshim tayo. Ya kanipat dengan penkelas ke English kan long. I played cricket last week. I played cricket last week. Ka sentence balai ngan sa lekai cricket la shem tayo. Ngan sa lekai cricket la shem tayo. Ya kani dengan penkelas ke English kan long. I will play cricket next week. I will play cricket next week. Ka sentence ka badingkong kadai haka present simple tense. Ka sentence ka baar kadai haka past simple tense. But ka sentence ka balai kadai haka future tense. Nga comment ba kani ka video kan long ka ba mentoy phi sung ba ba pin kan mau ban like share but subscribe ka channel jonga. Kublish bol ba phila pe ngin sai kan dopat.